Khublei phi ki paralok parajor baroh ki juh sngewtynnat ban peit ïa ki video jong kane ka channel. Nga kyrmen ba phi don ha ka met kaba koit ba khiah. Te paralok, ka video kaba mynta ba ngan wanrah ïa phi ïa kane kawei ka jingkoh khwai dohkha kaban sa long ha une u bnai ban wan. Bad kumjuh ruh ka lucky draw ha kajuh ka sngi kaba hit na kaba hit tam bad ka long kaba phylla bha ka rukom ai prize ha kane ka lucky draw. Namar ba ïoh nyngkong ha ka lucky draw un ïoh haduh saw tylli ki kali lane da ka pisa kaba 15 lak tyngka. Te peit haban kut kane ka video khnang ba phin ïoh bha ki jingtip kiba kham bniah shaphang kane ka jingkoh khwai dohkha bad kumjuh ruh ka lucky draw ha kajuh ka sngi. Te mynta ngin peit bad ngin pule ïa kane ka notice ïakoh khwai dohkha. Ïa wan ïa wan sha ka jingïakoh khwai dohkha bam ban pynïaid da i Bah M Nongrum bad i Bah S Sohtun ryngkat bad ki paralok. Ka jaka kan dei ha Mawryngkneng, ka pung jong i Kong Medaris Mukhim. Ka tarik kan dei ha ka 4 tarik jong une u bnai ban wan. Ka por kan dei naduh 9 baje shiteng mynstep haduh 4 baje janmiet. Te ka dor jong ka tiket tang 500 tyngka shi ryngwiang uwei u khwai. Te ka jingai ïa ki prize ki long kumne, uba ïoh nyngkong un ïoh 5 lak tyngka, ba ïoh ba ar 1 lak, ba ïoh ba lai 1 lak, ba saw 1 lak, ba san 1 lak, ba hynriew 30 hajar, ba hynñiew 10 hajar, ba phra 5 hajar, ba khyndai 5 hajar, ba 10 ruh un ïoh 5 hajar tyngka. Bad nalor kine dang don sa ki consolation prize haduh 20 tylli, 2 hajar tyngka marwei. Te ki prize ki long kiba sngewtynnat bad kiba itynnat bha lada ngin dujor bad ka bai tiket kaba tang 500 tyngka shi ryngwiang uwei u khwai. Yn shu jingthew ïa baroh ki jait dohkha, ym shah ban bsa bam lypa katba ym pat dei ka por khwai. Nalor ki dohkha kiba rim kiba bun ha ka pung, yn theh thymmai 12 kwintal ha ka 26 tarik u bnai ba hynriew 2026. Por step kino kino kiba kwah ban sakhi ha ka por ba theh dohkha ki lah ban wan ha katei ka tarik ba la kdew. Te lada ki paralok rawon kiba kheiñ ïa ka por sdang khwai, na ka liang jong ki nongpynïaid ki la rai ban phin khwai khlem ki prize bad ïa ki prize ruh kin leit ai sha ki jaka ri khunswet. Ïa ki tiket yn die lypa ha ka 3 tarik jong u bnai ba hynñiew 2026 naduh ka por 12 baje mynsngi. Bad yn san shuwa da ki temporary sticker ha ka por 12 baje mynsngi. Hadien 1 kynta lada ym wan tah da u original sticker, ki nongpynïaid kin weng noh ïa ki temporary sticker. Te mynta ngin ïa phai pat sha kane ka lucky draw kaba hit bha ha kane ka sngi. Te ïa kane ka lucky draw yn pynlehkai ka ha ka por 3 shiteng janmiet ha kane kajuh hi ka sngi. Te uba ïoh nyngkong ha kane ka lucky draw un ïoh da ka brand new Alto K10 haduh saw tylli lane da ka pisa kaba 15 lak tyngka. Uba ïoh ba ar un ïoh da ka brand new Alto K10 kawei lane da ka pisa kaba 3 lak tyngka. Uba ïoh ba lai un ïoh da ka scooty brand new lane da ka pisa kaba 1 lak tyngka. Uba ïoh ba saw ruh un ïoh da ka scooty brand new lane da ka pisa kaba 1 lak tyngka. Uba ïoh ba san un ïoh da ka scooty brand new lane da ka pisa kaba 1 lak tyngka. Te ka dor jong ka tiket lucky draw 250 tyngka kawei ka tiket. Te ki tiket jong kane ka lucky draw phi lah ban ïoh tang ha kata hi kajuh ka sngi, ka sngi ban pynlehkai ïa kane ka lucky draw. Te kino kino ki paralok kiba kwah ban ïashim bynta phi lah ban wan ha kane ka sngi ban rah ïa kine ki prize kiba la pynkhreh lypa na ka bynta ka jong phi haduh saw tylli ki kali ba ïoh nyngkong lane da ka song pisa kaba 15 lak tyngka.